Ka Seng Kynthei Nongkhriam Nongthymmai ka la pynlong ïa ka free medical check-up na ka bynta ki paidbah, kaba la pynlong ha ka hall jong ka Dorbar Shnong Nongkhriam. Ïa kane ka free medical check-up la ïasnoh kti lang da ka Seng Kynthei Nongkhriam bad ka District Medical Health Officer, ka Nongthymmai Urban Health Centre bad ka NEIGRIHMS. Haba ïoh ban ïakren bad i Dr. C Nongbri ba dei President ka Seng Kynthei Nongkhriam, i la ïathuh ba ka thong hi ka long la donkam ban pynsngewthuh ïa ki nongshong shnong halor ki jingjia ba khyllah kaba jia ha ka shnong ka thaw, ban sngewthuh ïa ka koit ka khiah. I la ïathuh ruh ba ki longkmie ki sngewkhia halor ka jingjyllei u drugs, bad kaba kongsan ka long ban ai ka jingshai bad ka jingpynsngewthuh lypa ïa ki heprit bad ki khun samla halor ka jingma jong ka jingdih pynbuaid, ba kin pynsngewthuh lypa naduh mynta ba ka jingma jong drugs bad ka jingdih jingpynbuaid. Ka jingthmu kaba nyngkong eh kaba ngi kwah ban pynlong ïa kane ka medical check up ka long ba ka la don shibun eh kane ka jingjia ha ka shnong ka thaw kaba ngim itynnad shuh. Ka la donkam ïa ngi ba ngin ym tang ban ai ïa ka dawai ei sha ki para shnong para thaw, hynrei kaba kham donkam ka long ka jingshai, ka jingsngewthuh shaphang ki jingjia kiba ngi don hangne hapoh ka shnong jong ngi, ban sngewthuh ïa ka jingkoit ka jingkhiah kaba biang, bad khamtam eh ba ki nongshong shnong kin sngewthuh ba kiei ki kam kiba ngi dei ban leh bad kiba ngi lah ban kiar lyngba ka awareness program kaba ngi ïoh lyngba ki doctor bad ki health personnel. Kata ka dei ka jingthmu ba kongsan. Halor kane ka program kaba ngi pynlong, nyngkong eh ngi contact ïa ki District Medical Health Officer kiba la ai bor ïa ngi ba ngin ïasnoh kti lang bad ka health center, ka Nongthymmai Urban Public Health Center hangne. Bad ka dei ka jingkyrshan bor bah jong kane ka center ba ngi lah ban pynïaid kane ka program. Hynrei nalor kane ka public health center, ka Urban Public Health Center ba ngi ïoh hangne Nongthymmai, kaba ngi sngewtynnad eh ka long ba u director NEIGRIHMS u la phah ruh ki doctors, lai ngut saw ngut ki doctors ban wan ban ai jingsumar ei ïa ngi ryngkat bad ki medical personnel. Ym tang kata, ki la ai ruh ïa ngi ïa ka kumno ki pynsngewthuh ba ka shnong ka thaw ka dei ban pynneh ïa ka jingkhuid, ka jingsuba, ka jingitynnad, ki ai bad ki jingthung, ki plans kiba ngin pynitynnad ïa ka office. Bad khamtam eh ïa ki dustbin kiba ngi dei ban leh khuid. Namar ngi tip ba ka jingleh khuid ka dei kaba nyngkong ba ngin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Kumba don ka kyntien kaba ong, next to godliness, cleanliness is next to godliness. Hooid, kata kin phi kaei kaba ngi sngewkhia eh, khamtam kum ki longkmie, ngi ïohi ïa kane ka jingjyllei ki drugs. Bad ngi ïohi ruh ba ha ka shnong ka thaw jong ngi ruh ki la jyllei haduh katta katta. Kaba eh bha kaba ngim lah ban don kano kano ka solution kumban ong noh. Na ka liang ka sorkar ki la ïa pyrshang, na ka liang ka ngi don ka VDP ha shnong thaw ban ïa check ïa kane. Hynrei kaba kongsan kaba ngi sngew ba kaba donkam eh ka long ba ngin ai ïa kane ka jingshai ka jingsngewthuh ïa ki samla jong ngi, ki hep barit jong ngi ba kin kiar lai dieng lai maw ïa kane ka, ïa kine ki jingdih kiba sniew kiba pynsniew ïa ka met ka phad jong ngi. Na kata ka daw ngi sngew donkam ba ka health awareness program ka long kaba donkam ba ngin rat dyngkhong ïa kane ka drugs lane kine ki jingdih kiba pynbuaid, kiba pynsniew ïa ka met ka phad jong ki nongshong shnong jong ngi. Hooid, ngi tip ba ka seng longkmie ka dei ka seng kaba khlaiñ bha hangne hapoh Nongkhriam. Bad ngi don ki bun jait ki program kiba ngi pynbeit ha ka seng kynthei jong ngi. Kawei na kita ka long ba ngin leit na kawei ka thliew ïing sha kawei thliew ïing ban ai counselling ïa ki kmie ki kpa bad khamtam ïa ki khun samla halor ka jingsniew jong kine ki jingdih pynduh. Hynrei haduh mynta ngim pat don kano kano ka jingthmu kum ka seng longkmie hi ba ngin buh ïa kita ki shelter home. Namar ba ngi sngewthuh ba lada ngi leh ïa kata ka kam, ka donkam shibun ki resources kiba ngi hap ban da ïatrei shitom ban ïasnoh kti lang bad ka sorkar, ban ïasnoh kti lang bad ki nongshong shnong baroh. Te hooid kata ka dei ka jingmut kaba bha kaba ngi lah ban pyrkhat hadien habud, khnang ba ngin lah ban ai ka jingïarap kaba kham hajan eh, kaba kloi eh na ka bynta ki khun samla jong ngi kiba la ngop ha kine ki jingdih kiba sniew. Bad ngi kyrmen ruh ba kum ki kmie kiba don hajan barabor ki khun kin lah ban ai ka jingsneng jingkraw ïa ki naduh na ïing na sem bad kumjuh ruh ha shnong ha thaw. Kata ka dei kaba ngi khmih lynti bad ngi kyrmen ba ngin sa lah ban leh hadien habud.